Voice of the People Party mentagasngi ka santarik orang pang arjar arpulai kala palai ba ya ka vision document lani te kimat prekam makam juru kimat election dalam tagasnam arjar arpulai hakan ka vision document ka bala palai ba dau ba aden rangkat ka jalan bai pat kinengalam juga seng kentup lu iki katukan ngot ki kertong kidan spotli kimat na kamata banwan ra ya ka jeng sensya khadar ka bkhut man khamtame ki ban long kimat prekam ya ka seng amtang nom takan ka election ni nam tarik snambat ki por ki banwan ya kini kimat prekam lani kita ki phang jing i jingai jong ka chikam ka seng la tho akak ten khasi tin english bat kam juru akak tin hi bat ru la bidon kan ko ka papi ko apan ai ki chikri ki chimpi ka ni ko por ka mata abang ni mat ki bangilang pensyai ni kaseng kadon ye kini ki GE bat jing angnot nakam ta kecela kabaning kong baga jela Meghalaya kanong ka basyan hapo lakaet kahi singmana jongka bat baga yo ka kot jongka jela kan kira song bat ya ka jingduk onrat dingkong kaba baga jela kandon kinongelam ki basyempang baklan bat baslur kabalai jingsuk kan sensyar ya kanong brio man brio banonra ya ka roi kapar habaro kiliang kabasau baga sensyar khadar kanong halo ki longrim jong ka sensyar pai ba basisha bakhot basong shngai baket khli bamsha shiliang bat basai kadar kabasang baya ka jingdon gm ha ka jala on bha banta marangkat bat on penankam tingkan kaban riu baon penne pensa ya ka riti dustur bat khando bat shap jong ki riu lo kabahinyo baon sumar bat penne pensa ya ka mei maryang bat marmot hai ki jaka kibla julor kabapra ban pelong ya ka Meghalaya ka jela babyang banonra ya ka jingbe tingka investment kabakhandai ban kintiu bat penko bor gi samla ha ka puli puthi bat jinglong babha bakinong ki balarkam kabashipau bakandon ka jingburam ya ka long kinthei long shinrang bat banom don kanu kanu ka jingyo shiliang khaman halor jongka haba syukran Lincoln ka seng ka angnot ban pin khem ya ka perkhat perdan ka basongnia bat bet bat babha ban pin rasong pat ya ka san long brio man brio ka babha balayo pateng ni long shwa bat ban pin kladur ya ka Meghalaya kum kan nongmuna bakan sai ka ri India hi brokawe ka PPP ka nge scam ha ka sinchar khadar ka bakhol basuba